step ke besok, bat ke kemen, ya pilang baro, ki parlok ke iet, ki bajupet, bat sengap, ya keketin ke jongo belai, lengba ke ni ke channel jongo Good News TV. Kapala ai kerteng, wan ban mani, lane ke bangi kot ke morning devotion. Ningkong ngapan pau ya ke jing sngongu yu belai, upala ai hangi ya keketin jongo. Bangin yo sngo, bat bangin sengap yang sasisen. Hakabakum ka di kapor, lengba jong ni ka step ka paminta. Ban nga ai ko belai, ya pilang baro ki parlok, ki ba iit ki jonga. Haka kerteng ka ba tiang tam ka jong utray bo nang panim, uba iit ujongi Jesus Christ. Nga kot sung ubha ya pi, ki ba don haki yeng ki sem, haki jaka tray, ba ki no, ki jaka, ki ba pipi don. Bapin pensyak skor, sipor ya keketin ke jong ublay. Parlok ba iet ke bentan ke keketin ke jong ublay. Bangin ya pusan biang, hakari ke step ke bamenta ke long. Ya ke bangala beteng, na ke kitab, ke jong Joshua ke lenong ke bandreu, ke dekot ke ba ar, ke basan. Ke banga keren ya ke ni hakarukom jong ke series. Ya ke rukom, ya ke jeng yad lenti, jong kikon Israel saudong ya ke kenro Jericho. Kumbang lapan kan mau nadu ke pasdang. Ya ke rukom lani ya ke nongrem jong ke jeng lenti jong kikon Israel. Hakani ke por ke pamenta. Hakani ke sengi ke bahendreo jong ke jeng lenti ke jong ki. Ngin pait ke ke ublay udon ya ke ban hikai ya ki. Bat ya ke jengem ke jong giru kumjo. Ke jeng lenti ke bahendreo. Katau ya ke jeng lenti ke ba penbena. Ya ka bor ka bakan jaman se. Ka jeng lenti ka bahendreo katau. Ya ka jeng lenti ka ba penbena. Ya ka bor ka bakan jaman se. Joshua ka lenong ka baningkong ka dekat ka balai ka ong. Kat ka jaka baro baka pojat jong mekan yu. Ya kata ngala ai happy. Kumbang ngala ong ha Moses. Kasngi ka bahendreo jong ka jeng saudong ya ka Jericho. Ka penpau ya ka jeng penbena ya ka bor ka bakenjaman se. Haka baki proclaim ya ka spiritual authority ka ba ublay ula ay lani upenkop haka jengem ka jongki. U Joshua usngothu baka bor ka bakenjaman se ka ba udon ka long ba ublay udon lem. Bat u yad ringkat bat u haka no ka jeng yad lenti ka ba u yad. Namar kata kini ki jengku lar ki jong ublay. Ya u Joshua bat iki kon Israel kalong namar baki ya akan lenti ke jong ublay. Kamot baki dominate iki hima jong ke jengdom. Bat habaki rongro syakanan. Ki dominate iki hima baro ki badon hakanan. Da kaba upen bena ya ka authority kaba ublay ula ai hu. Kum taki kon Israel habaki yaj saudong ya ka nongba haka sngi kaba hendriu ki yaj da ka jing sngo ya ka jing kular ka jong ublay lengba u Joshua. Kum taki dominate ya ki jing mod jing perkhat baman baro ki dominate ya ki hima jing dom baro. Bat ki yaj da ka authority kaba ublay u ai haki. Kim kan randin wat habaki kendro kidang yang scam namar kitip ba kidon yo ublay uba bat ublay ubam ju syarem. Kumta ki yai sa kumta ki yai sya ki yai nget ki yai kongu ki pen klan yaladi hautra ki rehem yaladi hautra ki yai duai ki yai mani bat ki yai tawer ya kata kanong ba. Kani ka jing ya camday tang ka jing ya pat ba henry ka long ka dak. Jong ka jing yang da ka authority ba ublay u ai haki. Bakin penbena bat penpau ya kata. Haka jing ya lenti ka ba kenjaman sim ka jong ngiru. Ublay ukwa ban ai ya kani ka bor ka ba kenjaman sim haka jing ka jong ngi kenang bangin la ban jeng persya.
ya usaitan bat iki bor jingdom iki hima ki jingdom jongani ka perthai ki kam ki apostle kalanong ka maning kong khot ka ba prang ikan mau hang tu ya ka jingkular ya ka ni ka bor ka ba ong henrei pinyo pedeng ya ka bor andala wan umen semba khoj happy kumnongin yo ya ka bor ka ba kenjaman sem kumnongin yo ya ka taka authority lani ka spiritual authority haga jingim ga jongi bangin yo ya ka ne ka bor ka ba kenjaman sem ka ba ningkong ka long ka jing IT ha ublay ka jing IT ha ublay ki Israel kim shamla le kat ba mon Hendrai kila kongu pura ya ka hukum ga jong ublay kila bud kat syaka ba ublay upen ilanti ya ka jing em ga jong u kila bud ya ka ka ba u Joshua ukran ha ka jing em ga jong ki ka bor ka ba kenjaman sem kami na ka jing sarong kami na ka jing ngothu kami na ka jing ale persya lane kami na kita ka jing penkesan Hendrai kami da ka ba pi kongu ba pi IT ya la de ha ka bor ha ka jing lam ka jong ublay lang baki beriu ki jong ublay shwa ba ublay on ya ka authority u hikai shwa ya ki beriu ki jong u ya ka jing kongu ya ka jingat ya ka jing yaisha bat kumta terter kumbangala kedau syakmat hakini ki santli ki series kumbangala keren namar kata u Jacob hakalanong ka basaw ka khot ka benyo namar kata to da pen kongu ya lade ha ublay hendrai to ya le persya ya usaitan te un phet ya no nabi haka jinga le ka ba kenjaman sem haki dikis ngi ki ba menta ki ba ngingi ngin syam baka jing job ka ba shisha ka wan habangila IT lot ya lade ha ublay ngisdang na ki ba syapo ki jongi ngisdang banya le kita ki jingnya le ki ba kenjaman sem da uta ubreu uba kenjaman sem but anda haba ublay ulayo lot ya kan ka jing em ke jongi baro but anda haba ulayo lot ya kata ka jing syania nangi hangtak kini ki ba kenjaman sem kin sedang ban pau but ngin madro ya ki jing ki ba kenjaman sem ki bangila kan ya ka banya le persya ya usaitan ba kita ki kadro ki bas kem ki jong usaitan ya ka nuksala dangi pet ya ki senran ki jong ujisu haden bala depan pen ko bor ya ki lai kila yo umen sem ba ko ba ja kata ka bor ka ba kenjaman sem ka ba umen sem ba ko bala pendap ya ki da umen sem ba ko na mar kata haba ki dugai ki breu ki yo pedang ya ka jing pelat ha ka jing em ka jong ki kam ki apostol ka lanang ka ba pra ka khot ka nyo ka ong hadin ba u Philip uladap banjalap ba Samaria ki men sem kila perta da ka ten ka bajam kila mino na shibun ha ki ba kila jusyong shibun ki ba yap silyang bat ki bat ko lapen kia ka ba ar bangin yo ya ka bor ka ba kenjaman sem kawan lani bangin yo ya ka day da ka bangin dan ya ka jinga day ka ba bet bat ublay ni dan ya ka jinga day ka ba bet bat ublay ki Israel ki yo ya ka bor ka jong ublay day haba ki dan ya ka jinga day ka ba bet bat ublay kim dan kanu ka jing arsap ka jing perkat shimet ka jing kwan mentoy lane kanu ka jing perkat tang ya ka lade hendrai ka jing mot jing perkat ka jong ki long ki ba bet ha ublay kumta ublay ya ka bor halor jong ki bakin job ya kinong shun namar ublay pendon kam ya ka bor leng ba jong ki bar pendon kam ka burom bar pendon burom ya lade yala ka jong ka kerteng kinong shun kim yo ya ki kon Israel baki long ki ba klan hendrai ki yo bo ublay uba ki kon Israel ki mani udai ublay uba bat uba don bor kata ka de kanong rem ka ba ublay ya ki kon Israel ya ka bor
ladangi pendai yakane haka jingem ga jongi ngin yo I ba ublay ula deban ayangi yaka bor bangin job leng ba u Jesu Kris ubala deban job iki bor jing dom paro Yones kala nong ka bakhan reu ka khot ka balai phulai upen kan mau yangi wam ngala kran ni ki e ru happy ba phin yo ka jing suk hanga hakata ka perthei phin yo ka jenjar henrei to long slur pila job ya ka perthei namar kata kum ki khun ki jong ublai habangi ngau thu ya ka ne kan nong rim bangila long ki khun ka jing ai kan mau ba u Jesu ula dep kular lupa paun ayangi ya ka bor ka bakan jaman si bangin nyale persya ya ki hima jong ka jing dom baro namar kata ngi don ya umen sim bakhut ubalong ka bor ka bakan jaman sim banjeng persya ya kini ki kenro jong ka Jericho ha kini ki sngi ki bamenta day nakani ka daw bangi don kam banlong ki badon ya ka bor ka jong men sim bakhut balapen kup yang I do Kris bala pendap yang I do men sim bakhut bat ki badap da ka ktien ka jong ublay day habangila don yakini ki e gila ban job ya kabor ka jong syaitan namar kata u Jacob akala nong ka basaw ka khot ka ba nyaw ong henrei tu yale persya yu syaitan te un pet yap no napi kum tanga khot ya pi baro to bin phai sho ublay langba ki jing duai ba ublay un a yangi ya kabor ka ba kanjam se bangin yang yale yaki som ba me ding ki jong syaitan hakini kisni ki ba menta da kabangi don ya kajing day ka bat bat u bat kum juru da kabangi IT la ka jong jing em ha ublay to ublay un kar khu yakni ki kinten ka bangi sngo ha kani ka por to minya phai shu ublay ha ki jing duai try ni pen pau ka jing sngo mu ya me leng ba jong ni ka por ka bangi sngo ka kten ka jong me namar kata ai namar kata bakan da long shisha kabor ya ka jingem ka jongi da ka bangin nang IT shu ila ka jong ka jingem hame batru bangin laban penbait ila ka jong ka jingem ha ka jinga day bat me lengba umen se ba khot bangin nang ayangi ya ka bor bangin nang la banyale persya ya ki bor ka jong ka jingdom bat ki jong ka perthai namar ngala ban le iki baro ha uta wala pensat bor yang ka ktien ka jong me ka don ka jingkulari ya ka jingem ka jongi try namar kata tu shimti ya ka jingem ka jongi an ai namar kata baka ktien ka jong me ka bangi yo sngo kandalong sisya ka bor ya ka jingem ka jongi ka ban pelat yangi bat bangi nang lapan san ha ka jinga day bat me ka burami asya me bat ka jinga ro ru de yakini pa na ka kerteng ka jong Jesus Christ amen